ka free medical camp kabala penbej da ka shnong Huroi East Hills District. Bat ya kabala yo ban Pynlong da ka NPYF National People Youth Front hakajinga tray lang bat ka downtown hospital Guwahati kane ka kam ka ay jing sumar da ka ba umdon kam ban sio pisa nado ki doktor ki bawan ban pe ya kinong pang kidawai bat ban ya phaliu jing mut bat ki wei de shakinong shnong ka shnong Huroi Kibadon kam ban yo ya ka jingirap shaki shnong nong kendong ya kane ka free medical camp lawan ban yadon lang da ka kong Santa Maria Shala ka MLA jonggusu tengah saipung kum ka chief guest uba daya pher baha lamare secretary ka NPYF East Hills District Unit Nikhilesh Sharma yaikmen lang lamare bat ki wei de nakaliang jong ki doctor ki staff bat ki pajba ki bawan sya kane ka kam kadai kanuksa sya ki shnong nong kendong ka jai ben riu bandon jingedai hapadeng ka koi ka khia ka NPYF bat ka downtown hospital kala pensngo ban tracy tom shu ban Pynlong kum kine ki program ki bala ban wanra jingmentoy sya ki pajba kham tam sya ki shnong nong kendong